penhe iki kala nang dei shisho ka bagala nrei ke ke baca pil ilo kena mar kata kadau ko ki pai ba ongi hap pani ki teng teng ni kulmar kum kinongelam ngini ki istanga e ki jinge ki wan shangi manla kasni ki samla ki buat kam wat jam ki samla ki bashakni kam shakni jam amdei tang makerdu kam shakni no wadi kamru kamdon ke jing snow scam laraga sarkar kamon ka thau linti wat iki bala shong thai ban pen kre rupai ka kam nam ta jongki ka begi samla jingi pat ki bala dep ke jing puli ki wat kam wat jam o ka sarkar kamla ban pen biang jam pi gini ki baro kei ke bangila banle kadai setang ke jingkala ka pura haus nam arajar arhopra ho mentakat bangila ngini eksa de devini ki shabar ngini ki de devini kran po assembly ngini kran nginlong shisha kata ka party ka banyeng nang to pai ba bal ai ke jing shane angi wala ringi jot tang sau kamlele ngin yeng ka nongrim ka bangila kran hakmat jeki pai ba tenamar kata kadau ni weri pi ki pai ba nong shong shnong jong ga shnong molai tong ni ya daga daga jinglong kawai ni ya daga jing shane aga jing hoble ni ya daga jing yaisha kadon kamingi bangin yaisha mo laringi kirki than ka e lesela bandon ki ba persya yangi kibana oh kato phalai chiet yau tu brai phei ayam ta ha phametik brau shu pra phei ayam ta ye nyen phametnga ngi yong ngim don e banai mardor katangi keren daga basai ndringi trwa ya ka lawi ya ka future jong ki khon ki kiti kichong. We promise the future. Om yagani ka bamanta. Tanamag ta ko kipai babi. Tong ini pun scam lagi jimut ki jiprakha. Daga banginum pun snap yagi jing persam. Ban pen thami. But kalong gay ki ba snowpla. Habangi pek yagani ka sarkar MDA. Ngidon ayu mangi ka voice of the people party bagi ting ini kat de kan ni ngimdon yang ngidon tang samut tenrei ke jing ting ke jong ki kalong namar habaka yat ka voice of the people party habaka let ban pinsno thu yu pai pa mdon kambu syuki mdon kam pendiang bas mdon kam bai kali uan na ro tawai ser pisah banong dekat kadi kata ka bagi ting kadi kata ka bagi ting Kemum tinggu nu me kunika parti. Syukat meeting ke PPP subun briubet. Nalo kata tangga jaka song jupo, tangga kali ju ai ka sya ka duru upat ba syeno. Nalo taladi ke por election nangi ka pisa ka sim ka bot ka tepe upra memting. Kata ka dei ke ba. Kiti. Namar balai. Ni ngimdon ka spa ngimdon pisa ndrai ni ai ka jingnang ka jing start ni pen pet ya ka jimut ka jipkhat ji ki pai ba ni hikai ka bor perkhat bagi long ki ba start bagi di benang gumdu ben jin no mikmat bagi di ben tip ka kamram jong no mikmat bagi di ben tip ka hok bat bangin pet ru ya ka lawi jong ka chabre gumdu bagari ka jing kan chingan mentangi sir mentangi ting tang ban ya ban yeng ru gi ting kamdan shu ka jing chingan ka chabre ka job Ongas nolak ran, banong mengini ke jabri tibri don akor don brom. Oh kat jela ke balapun ki Kristan. Kat baga report pat ka ai. Ke India ke tipat baga jela Meghalaya ke jela ke ba snow pangmet bangini keren, nolak ran bangini keren. Kadi ke jela ke ba ki Shinrang Kibun ba Kibarilak hagajo ka por sa sanut
Kingin ong mau beli kerku ya kebakum kata kajat menriu. Kata ketika report baling melawan keren ya kejing sisa bari kejing long jong kajat menriu. Ongi hapan pendek ya kajat menriu. Nyapan tahu thumai ya kajat menriu. Laringi ong sisa bangi deka jabel tibriu tiblei ngidei ban snuturu kumnong ban nang ban sumare laga jong kejingem nginang ban tei galong sem ban pen scam ya galong sem bagi long sem jigen light naga job kin light naga pra balai kalong kumpa tenamar kata kadau commission leni ka thong jogo voice of the people party kadai manwan ra ya ka jingkala sashi sin pat ngin wan ra ya ka buram jonga jat menriu sashi sin pat ngin ra ya ka buram jonga jat menriu ba sashi sin pat ngin bo ya ka thong baga jila mekalia kanong ka nong muna ka ba bhata meki wegen pet ba dai ka ni ka jila shisha ka ba kiu hakiliang baro ndrei menta lingkrang kum ka jat menriu sheno ka akor ka buram ngila she ya klem nong elam ngila she ya klem don nong sneng nong krau ngila she long kulung kena hakalung briu man briu ladang ngila yo ya ka sinshar ka khadar ka badani ka jingit kli ngindang la ban pin itnat biang ya kani ka ri ka bi ka jing ngindang la ban penwan dur biang ya kata ka jinglong jong ka jat men riu ka jingi ndan nong sneng ndan nong peni namar ngi de ka jat briu ka ba singo tunat ka ba hun be ban i kumtu I bet haga jing yat bakala ka jingi kum ka jat riu ngim jula ban pen bet ya ganu namar ngim don ya kata ka minsim jong ka jingit kli te kata ka dinga thong jong ka voice of the people party ka jingkar par ka jingan mar kata ka ya phi paro kolong to ai ka jing krishan ka baklan ling bagi jig dwai ka jing phi ai jing mut lemmi ngi ha ka jing ya linti ka ba e ngila bandon ki jing duna ki jing bakala pin ilam phi kani gadi ka kam om ka jo barden om jo babre om ka jo adalbat om jo ba Livingstone kam dei ka kam jingi kadi ka kam jo ka jat bre bangini tailang ya ka jat menriu ki wei ki jat menriu riulum ki badan hangni bat ki batip ya ka jinglong jingman hameg hala ki ong kumno ki kren maki ya ka voice of the people party ki ong kumbagalong hi ka voice of the people party kadai ka last hope ya ka Meghalaya telada kita gimana bar kira i ya ka jinglong jaman jaga jela Meghalaya bagi i badi stang ha ka voice of the people party ka badon ka ka jingkerman ban klipat hato mangi ki balalong kita kinong penjob lani ki balai don benta ban penjob ya ka voice of the people party ngin thot no ngin wadau no ngin kenrea no ngange ngin pen scam ya ke jingmot ke jepakat ke jing ngidon kam benda ban bu ka thong kat ke election ka buan ngin pen job back ya ukur tong jong ka voice of the people party ngilek keleng metagi ko aban pen sngo thoi ki pai ba bagi pai ba kin ai ta ka jing shenya kat hadu bagi nong kat ba ka party ka pen yang ngin tap back o kalong ka basngo tanat habang ilek keleng hagi ni ki kindia singawan chamau plangawan play ling ba ki YouTube nduk ki riu rang ba don ki bongai barden te ada picit kandidat te hab da snap ta de sur jung pai ba mo nga beli ngin snap de sur jung pai ba mo ngin peken ngin toket ngin wat ya ka nongrim ya ka jinglong jung kita ki kertong ki papan tiket nangi kat bang adang ya keren kita ki rang ba ki kinlong keme kala kan rup ktien ya wasur pai ba ya penyang du senrer tabek jong tamari pra kata kadi ke bangi don kam ngi ginong elam ngi don kam upai ba un syane ngi hadu kata bangin salah kan ban sei sisa ya ki briu ki bapiang ki briu ki bangilapan syane o ke party ni semua banai yu play ulat tengkai ya ki riu rang ba bagi ni dan benta wangi haka party ke jingi nadu Dr. Ricky AJ Singkan boleh general secretary jangka party Dr. Bas Kemmerbo boleh spokesperson jangka party Dr. Karachen ni boleh vice president jangka party Dr. Londona Sotun kini kiri orang ba kibadon ni ke jingkit kli kidon la ke kam ke jam ka tulap ka biang nam ta ka jingem jiki ba ka yeng ka sam nriki ji pan ai ke jing shakri ka jongki ya ka jat menriu lingba ka voice of the people party klem kemi linti jingmen toi kini kim ko akam sherman ngani thulu pai
kini game kwa kam mentoy nagi kwa balai kata ka jing start ka boleh lo ker khuye ki bagajat berjing kanim ongis no balai ngoy boleh ka parti kala de ban rai nagam tagani ka MP election bangin pinihun bat kani kala long official ka state election committee kala de ban declare ya ka kerteng ka jong Dr. Ricky AJ Singkon unong kurtong ujungi ubangin pa ya ka sur sepo Delhi ban ra ya ka jinge joga jabru mentala bun post nam mios ngushu ya ka sur joga jabru hapo parliament upra unlet hagani ka kenti ka pemerintahan terima tong ini long kinong tray kinong pensong tho kinong ye kitling korlem pi bidon ye ka jo ka jingkit kli iwe pi kumba ngini don habangi tray nagamta kari barka jat menriu